jinya soy circular tripatai hapadeng ka office jong ka dorbar jong CM ka Hima Mylliem bat ka Sorkar jela ba kentup ya katran urban affair bat ka Shillong municipal board ha ka laipuitrik ubnail ber mentau snam ha ka baide bat ka jingai wa ya ka jaka Them Ïewmawlong na ka liang jong ka Hima Mylliem ha ka phaitrik risau ka lalai ban IT no ya ka jaka ba ar ikar siteng syakatnat urban affair kani ke jingsoi ya ke circular kadai nak benta ban penkerian no syaki jaka balabu kerpang ya kinong trei ka Shillong municipal board ki basyong basa Them Ïewmawlong bat kumjuru ban penkerian no iktu ki basyong basa bean ki ba amsyam ladai setia kinong trei katnat Shillong municipal board na ka liang jong ka dorbar ka office UCM jong ka Hima Mylliem hapo ka jinyalam acting CM upaim ainam manik CM hakar pnaiterek urisau ha ka jingsanan lang do chief executive member ka kasils atau district council uba titas W Khan kila IT syak Sorkar khanang bakan le ai no ka jingsoi ya kani ka circular tripatai ka dei hadien ka jingja ka balami ka jingklumar house nam arjakar pra ha Them Ïewmawlong ha ka ba ka Hima Mylliem kala syong jelang ban poi syakani ka benta ban yasoi ya ka circular kumman syukudau ba ka high level committee ya ka balak lead u sembul mdrang ba ka jala ba perston tensong kila deb ban ajimut ya ka Sorkar jala na ka benta ban penkeriano ya kinong trei ka Shillong municipal board syaka wei pat ka jaka badru ban kendang ki basyuan sa abian ha ka tei ka jaka hadien ba ka nakaliang jong ka Hima Mylliem bat ka Shillong municipal board bat ka Sorkar ngilai assign ya tu ka tripartite agreement ka bangiong ka bede ba tu ka jaka ka ba dei hang tei hapo Ïewmawlong bat hadien balai assign ya tu ka tripartite agreement teman tapat ngi handover ya kanika ki handover ya kanika jaka syaka urban affairs department kenang makan le kepada kam ki basa kidi ki belong ki basyong bean kidi ki basyong bean te menta ka sa ka Sorkar kum no ban wengi kini ki brio ki ba syong bean yang ini jaka di hadien manakaliang jongka Himahi dorbar Himahi brokowe di ngilai don ka meeting morok ki bokraw hadien ba yu ibaka ja kumtus nam arajar khat pra kami ka tu ka jingkulmar ti nakaliang jong ka Hima baru halor ka jingtip nakaliang jong ka Khasil autonomous district council impala mai kwan mi khmat ru dai CM modern bram iba titos welkai ti habai dai ba ka nakaliang jong ka Hima mentakas ni ngila handover no hadien mangila de sign ni ka tripartite agreement hapadeng jong ka Hima ka Shillong municipal board bat ka government of Meghalaya teman takas ni ngila ya handover no tu ka jaka ka badan kumba arakar siteng tam lani duna syaka Sorkar ka balong boro kumju ka ba adang ambakla poi kumba khatar haja khalai jar duna square mita syaka urban department kadi IT ni jaka kadi bos ai why never did do kadi ka lease agreement ka ba nakal yang ka Hima syaka government of Meghalaya hap nakabenta live house nam ini jaka total buat khoi gitu buat penengkam municipal mensyaruk ni mila serbi ke map kat kum ka don jengama patu borok kala kan top langi kadi ka agreement 2.5 akak tu borok